Ngin ai ya ka safe passage ngin penbiang ya ka bam kadi ka jaga thia jaga dem batgin sumari ong uba saing kupa nong trau yo sembut mitrang ba jong kajela uba prestun tensong tongin ya pai shaka khubor ka ba kampanya kublei pi baro ingpang so bahai pi shaka nega channel jongi kana kithiar lengba ka nega khubor jongi ka ba menta ka kan hun hanyo trap National Liberation Council HNLC lengba uba saing kupa nong trau ujina secretary kom public secretary lengba ka jing tho ajung u sa sisen pat ha ka sla Facebook account ko jong u ula ong ba ula phak tin biang shoba prestun tensong ba na kaliang ka seng HNLC ka pang sobha ya ka jing terwa ban ye kandu ikinoi lam ka ne ka seng ha kano ka jaka na ka benta ka jing ye kren ye sok biang bat ka sorkar bat ya ka jaka ru on sa pen bai na kaliang jong ka seng hi matkin pen biang ru ya ka jing singain ka bapura ka bam ka di ka thia ka dem ru ya ka ne ula ong lengba ka jing tho ka ba ula tho ha ka sla Facebook account ka jong u ka ba ula tho kumne ngala phak tin shoba prestun bangi piang sobha ya ka jing terwa jong u ban ya kendo yangi ki nongilam ka HNLC ha ka no ka jaka ngin pen baik mangi da ka dei ha ka no ka ri in ai ya ka safe passage ngin pen biang ka bam ka di ka jaga thia ka jaka dem bat in sumari kumta omde ban artatin ne shepting kumta lengba ka ne ka jing tho jong ba saing pa nong trau ngi so thu shai ban ka liang jong ka seng kalalong ka bakloi biang sa sisin ban ya keren yesuk henry menta ka shong sa akarai jong ka sarkar la kan priang na em ya ka ne ka jing terwa jong ka seng na ka benta ki wepat ki khobor lengba ka ne ka channel jongi soba bana khnya subscribe nang phnyo ru kham klo ya ki khobor ki batamai na ka ne ka channel jongi kana khtiar kubli shibon kubli pi baro